Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Hatu pikwa baki janjong pikin kuit ha penat kam da ka Oswell Soup hilaban yo na barok kidukan ka IZ Group of Institution Bangalore kadai ke college babhatam nagabanta ka jingkuli nursing but paramedical course hospital training hinyo scholarship but 6% ka kam haki hospital bahedo India but shabari na banta ka jingkuli ka jingseo ka paret but hila ban legu ban kuli da ka education loan hila ruban shukola ho number khandai nyo saw san riu pranot lani khandai pran riu license arn riwe khandai pra Kakasi Hills Democratic Front hapok jingalam jong uba penyat sing CM ku chief executive member kabang shishimti ya ka executive committee ka bathmai hapok Kakasi Hills Autonomous District Council kala rai ban pelong biang ya ka dorbar mang tengka jong ka council kaban sedang nadu ka arpu sautrik hadu ka arpu pratrik ujliu ar hajar arpulai ya kani la pentip da ba penyat sing CM ha ka jinga krem ikla pathai kubor ha ka arpulai trik ujliu ar hajar arpulai Uba penyai ulaong bahaka ni ka dorbar an sawanra ru ya ka rule kabalatip kum ka Khasi Hills Autonomous District Council Service Amendment Rules arhajar arpulai ban penbet thamai ya karta thungkam jong kinu kinong thapkam kaban longbet lai phunyo snam karta kumbale ka sarkar jala Shushu ulai thu baka executive committee kan wanra ru ya ka jingpen bet thamai ban ningkong Khasi Hills Autonomous District Protection of Khasi Traditional Medicine arja apulai but ya ka bill ka bayadei bar ka Khasi Hills Autonomous District Members Pension Bill ka badai ka repeal bill arhajar arpulai ka executive committee kala rai ban pinsangye shwa shipor ban bishar binya bin pabin da ka select committee ka executive committee meeting ka baningkong jong ka KHDC kala yo ban shong ban penbait ya babun teliki kam ki baide ki ba kham long kerki ha ka baide ba kani ka session te ngi ya don lang baro na du deputy CM iba PNCM KM kin thop lang ba Victor Rani ba kiwe te ngi lai ekran ha baide ba ka agenda jong kani ka budget session jong ni usnam arja apulai apsa namar ba dang shushimti ya kani ka kam tingi sungthu ba kadon ka jingdon kam kerki ban wanra ka budget session banam kata ya ka nunu ka jingtre kam jong ka ki department ki ba pair council ni sodai bakat kum ka jingbet jong ka office jong chairman lakhot ban penlong ka budget session la shai ka singi ka arpu sautrik bat kan kut ha ka arpu pratrik but ha kani ka budget session nganam batai lut ya baro ki details nomor ngimpat long man batai ha onda hadu dalam place la shai ka singi ha ka house te kindiat katu kat ni ki jingdon kam ki bangi kwa ban pentip shapi ba what la dang tang katu kan isngi bangi shimti ya kani ka isi ka batmai habai dei ki bills ki badon kam lawan ra ya ka consideration jongka Khasi Hills Autonomous District Council Service Amendment Rules jongka arjar arpulai kani ka amendment jongani ka Council Service Rule kaya day bat kajing wanra amendment habi day ban pen kio yakarta yo kam yo jam nam ta kinuki applicant hakani ka office ke jungi kabamut nginra bekat kumba aina ka state government kamut laiput newsnam kabaar pan nginwan ra ru ya ka amendment hagbede ba ka Khasi Hills Autonomous District Protection and Promotion of Khasi Traditional Medicine First Amendment Bill arjar arpulai kani ka amendment kan don ka jingpin kelak hendak haka appendix haka appendix D kaba yadai ba ka certificate lani ka sernot ya kini kinong aidawai ni icon bat aidawai kan bat khasi idon jingpen kelak liang iban kamlong paka bah karukom ai ka sernot te namar ba kabarim kamda batai shai let's say ki address jong uta u nong ai dawai kan bat khasi let's say de khun jong no nakanu ka shnong kumta tingila wanra amendment habi de ba kata khnang ba kitu ki nong yo sernot habaki penon kami ka sernot
ban ai shini stai kamut kan long ka full details jong ki kan dan hakata kasanot te ita idei amendment habede kanika traditional medicine first amendment bill 2023 te idan ru i bill habede kanika MDC pension yakaba kanika Khasi Hills Autonomous District members pension bill kaba kadeka repeal bill 2023 te namar bangi pek kat kum ka isi ka barim kala persyang banwan ra ya kanika bill ban repeal ya kanika act pension act jungki MDC te nakal yang jungi ngisngo ba namar bangi dang shushimti dang tang asngi laisngi ya kanika isi te habide ba kanika bill ngin put on hold shwa ningen bu shwa but ya kani la rai da ka isi ban re-examine but ban review but kumju ru lada don kam let's say bangin da don da ka weka select committee ban ngin pha ekane ban yo ban wat benya pha let's say ke ekajing don kam ka namar ba kani ka case ru jong kani ka MDC pension act ka don ka case hapo high court te yakani ta kadang ngim kwa banya kerentan hakani ka session mentah but ngin sa nakal yang ke isi ngin pa ekani syabade pa committee ban re-examine but review yakani ka bentah te hakabide but ki bills tangkat ta shwa ndre ngidang don hi ka jing thmu ban wanra sa artli lightly ki bills ki badang don kampha lada kalong haki ban codify yaki practices lane ban wanra yaki bill habide but ka riti sensyal khadar haki ilaka bat ki hima namar ka ilaka ngi don kumbasan pu sautuli but kibabun na kita kimpat don ilaka jongki ak tekini kibampat don ilaka jongki ak ni lashim ya karai mene ba ka ilaka department let's say kan warra pada ka next session yakini ki yaki hima kibampat don ak bakin warra no yaka propose bill kenang bah ka next session ngin la ban pas yakini kajing temu jong kini ki isi ka bat mai menta ni temu ba kini ki hima ki badang sa klem kinunu ki ak ka bomot ki shu pentre kambet da kani ka main principal act jong 1959 te ngi kwa bakin dan lal ka jong ka ak te habai te ba kata ngi ka isi bat mai la shim ya karai ba ki EM in charge badai ki ilaka nsawan ra ya kani ki bills ba pair nakamta kini ki hima ki bampat don ya ka ak hakani ka session ban one part next session kamdai ka bamta next session te kumjuru ki don skiwe ki bills ki ba idon kam ba ban wara amendment kini kitai nakadau jong ka jinglin kot pala kapor singin mla ban wara ni ka session te katu ngi habai dei ba kani ka but by dei ki bills ba ki motion te ki don ru ki katu kat ni ki ba nakalyang jungi ka isi ke batmai ila review ya ka budget ka ni ka official budget ka ba jong ni snam aja apply apsau bangin wanra la shai bangila pej bha ngila pej benya bha bat ka long ka ba la biang na dong shadong ki bangila dep ban wanra jingkela te habede bekene ngi danru ka jing yakran badru la shimru yakarai bahkan ni ka isi hakani ka budget momenta ngin pan ya ka jaka naka sarkar jerla haniu shlong ban pen kan ria no ya ka office trekam jong ka KHDC shaniu shlong ka jingthmu ban pen kan ria ka long namar kani ka office ka ba ngidon menta kala khamnya bha bat kala penwit bha ka jing trekam jong ki babun bat kumju ru wat ikipat ba badan kam hang ni ru kala stom namar ba kuma phitip ka KHDC ka don lai teli ki tanat ki tanat trekam ki ba client board kata de ka executive committee ka ba de ka legislative bat ka ba lai de ka judiciary te hang ni baro ngila la thnyan lut hang ni ini jakai berit sekla thut ba ka jing trekam ka ba arpat ngishim ka ni ka rai ban pan jaka na ka sarkar jela ban yo ban penkenria ini ka office trekam jong KHDC ka dawi ka long ba naka sarkar jela ki ba bun ba ki departments ki tanat trekam ki ba pher pa sarkar ki lara shata shaniu shilong
te ban kampen sup ya ka lek kawan jong ki pai ba la shai hadian habun ngiru isu dei ba ngin yo ya la ka jong ka office hanu shilong da ka jing kershan ba da ka jing rap lang ka sarkar jela ko mangilai keren te ini ru di wei bentai bang ya keren hang ni poka isi ka pemerintah ka balai pat na kalian ka isi ka batmai ngila shimlu ya ka rai ba habedei bat ki jing pentroi kam ya ka trading ba non tribal regulation act ya kan ni ngi kwa ban pensngol ling ba jong pi ba kan ni ka isi batmai kan beteng no hi ban khnra ye kino ki bar jela ki bawan khayi hang ni po kanika jingpet jingkmi jong KHDC lada kalong ki nong khayi ki barit ne ki bahe ba ki bamdan hi ya ka trading license ka bumut ngin pha ban khang lut ya baro kini ki jing trikam ki jong ki lada kimdan ki kot ki babit ki babiang te ka ngi kwa ban kran shai ba kanika isi kalong very strict ba nakalyang jongi ngin dang ye biteng ye jing khnra ikinu ki business ki jing khayi khabar ki bawan le ki bar jala ki bam penbiang ki kot islabat ki bam buram ye council ban pan ye ki form le ne ban pan ye ka license te namar ta kadaw na kalyang jungi ngin tang la dep kan ka isi meeting mentas ngi la dep rai kata bat ki officer bat ki staff ki jungi kin le la ka jong ka kamram hakin ki singi ban wan ngila shimru ya ka rai na ka isi ba ngin shimkya bah hakabai dei bat ka border issue kani ka jing ya kendu jing jing ki pai ba haki shnong ba pher ki bahap hapo upur usam jong ki HDC ki bangia pe khamtam hakasin shar khada nakalyang jungi ngila don ka jing thumu ba naka isi tang shudap ka session ngin le jingo shetu ki shnong ki ba sha penwet khamtam hakalek kawan ki ba sha penthut le se hakalek rap le rang haka kam khayi kiwe ki ba sha penthut haka kam development nakalyang jungi la shime karai ba tang shudap kanika session nakalyang ka isi barok ko wehi kan yo ban le chingo yekini ki shnong ki ba sha penthut de khnang ba ki no ki bor ki ba de ki ba wan ban penthut hakitu ki shnong ki ba haput tengin ondalai kendu kinong shnong ngin suthu de mano hadu mental singin empat syai ba ten redangi la yo ban kendu nong shnong kan sa syai but kumbalong dang shen ru la yo ban keren hapo house haka si jet ya CM mathmai yong ba da lele ru bakani ka isi ka bathmai kanam ailat ya ka sarkar Assam lingba ki district administration jongki ban penwet ban pen shong sier ki pai ba hapo khaput nakalyang jungi nakwa ban pha ka khubor basai shi ki pai ba khasi ki jungi ki basong khaput bakani ka isi kan long ka jing shan nam ta ka jongki kani ki isi bathmai ni baro ngi don ka jing kit clear ka basmukhya da ka jing smukhya be de kani ka kam te nginam iki bri hapo border ki bai kendu iki jing habede bakani ka jing thmu jong ka isi bathmai ban penken ria no ka office trekam jong ka KHDC nangni bakadon menta shan ushilong kanong rim baskem hi bangi rai kalong bangi babon bah ki department ki tenat trekam jong sarkar jela ki babon ki lara support ushilong tingi ru ngi sodai bakum ka KHDC ngin ra lang satai ba hadian habot kan pensuk yiki pai ba nong shnong jungi ki balik ki bawan don kami ngi khamtam hakalek kawan kan baik kalenti te ka ba aru kade ka jing khapnya ba ka ni ka office ka bamenta ka ba baro kini ki department ngidon ka executive ngidon ka legislative but ngidon ka judiciary baro ngidon lang haju te bat ru kumju ka MDC hostel te kani kala wanra ka jing khapnya teng kala thut ka lek kawan nam ta ki nong wandon kam yangiru let's say what yangiru ki para members ni ki officers ki staff ki batre ni kala thut ka lek kawan te namar ta daw ngi shim ngi pensyong nong rem halor kata bangi sa rai ban panjaka na ka sarkar but habide ba kata ka jaka let's say ngin sadon da ka we ka committee ngi don ru ka ni ka department jong ka council building council asset te let's say ku EM ba de pe ya kata let's say sa head ya ka ni committee ban ya kendu ba ka government namanta ban finalize ki detail
jing don kam let's say ki kat no ke area don kam let's say kumno ka plan estimate ka structure don kam ban wan ra hangta let's say kani ka committee ban head dau iam charge jong ka council asset council building in sepen baik ikta ki details baro ka jing sedang ban sungthu nakaliang jubabun ki MDC ban kershan ni kini jing tumu kadai nadu snam aja khat khandai rei hadin ka tu pat ka don no ka jing kawan no ka governance rule hapedeng te let's say kala pen deko no ikata ka jing tumu but ngingi sundai ba menta ka kenti ni ka isi batmai da ka jing ya railang jong baro ki members ni sundai ban ya biasa sian ni ka jing tumu ka jong ni la don ka we ka hospital la ni kadika khasi traditional medicine hospital ka kerteng ka kadai ka bangiyo na ka fund jong ka excluded area but la penlut la dam bakla la bun crore nam ta bantai kani but ya kani ka hospital dang shudaption but ya kani la tai hang ti po lum so pet beneng but ya kani kadai ka jaka but ka building jong ka council ka mut ka pet da ka council asset department kashu don no ka jing duko namar ba ngimpat la ben bet sinama kani ka jing tumu kamdai namta kini ki namta ka general hospital kumba PE kani ka thau bet thik yakini ki nong sumar ai dawai kembat tenrai let's say kasi te ita khendiat ibangin hab heben pendap nakaliang ka jungi nakaliang ka isi meneng idang dep rai ba hakabai dei bat ka jing e baki pai ba nong sosnong kia kendo hablok tu nakadau jong ka jing sha penwit ki babun ki jang sha keno kalong bet naka district administration jong ka Karbi Anglong te habai dei ba kani nakaliang jong ni sukya bat ngila ikren lang meneh ka isi meeting ba nalor ba nglayo ben keren ru ya UCM jong Karbi Anglong Autonomous Council daka phone bah kabidei bat kipai ba nong sosnong ki balong ki khasi ki jungi ki basa tu ki snong banam dei ban penwit iki banam dei ban penjenja hakale kawan hakale tray le kta le kale rep le riang kata nglayo ru bani keren ba UMP jong ka Karbi Anglong ba Horen Singh Be ba lapan ye ka jinge tray lang bada kumno ngikwa bakum ka isi batmai kini kishnong ki bahab kapot kamtam ha block 1 kinlong kishnong ki ba shong suk shasa te hakabai dei pat ban retransfer biang ke block 2 shane na nampat la ban ikran e namar ba ia kani ka border ban penbet yo put usam menta ka don ka regional committee but kani ka regional committees hakabai dei ban shong perkhan ban penbet yo put usam but ngilong shi benta kum ki members hakanika regional committees but kadai ru benta singi ka meeting ya ka ba nakaliang jonga kum CM but nakaliang jong deputy CM iba PNCM ngilong ki members hakanika regional committees let's say on the lapoi hata ka committee haka meeting jong ni ka regional committee ngin sa suthu ba ke ka main jong ka government ka bla sign ni ka MOU ba ka sarkar ben penbet ya boundary let's say ya mentang empat long ban I comment habai di ta rei tang ka wei pat phiri ban shai ba ka jingwan jong kani ka isi ba thamai kan long ka jingsngai ni ki pai ba hashnong khapun kamtam block 2 ban suthu ba ya ka 6 schedule ni la yo ka provision ka ba klan ba kamtam ban pej ban khmi ya ki et ki hima ba kishnong ki tha te klem artatien la dangin le her shathiru kumbangi yo jingtip bat kumbangi la tip shai ba bakitu kishnong ki basha penwit ki bahap apa block 2 ki hap akarai nong tung badru karai nong tung ka hap akahima khairim te ngidon kam ye jing trailang nadu ka it kahima kamtam ipa im ki bakrau ki lingdo nang ki menteri badru kumju naki saudara baki rangwashnong hakit ki jaka klempap ngin hap hiban shim ya ka jing shania naki ka confident naki bangine trailang nang baka jing tmu jungi kan long ka bajok